ni ki film khasi kaba upatba u up kmilenti ban yoi no kabala I Tang driver taxi belapin mi da ka ki give pictures but direct da uba Kevin Karmalki haka khat khandai tarik menta ubanai la yo ban pelat patba ya ka official poster but ki t-shirt jong ka film da umentri ka sarkar jala ba Paul Lyngdoh uba badru ya katnat Arts and Culture haringkat ke dan lang uba PNCM Deputy CEM ke KHADC nangta uba SW Marwen try jangka rupa ba Kenneth Shadam Subhash Pachar ki balong ki nong no senyang ya ki sopi phong ni ki t-shirt nangta ki nong sha khot ngobha ki nong shimbenta ha ka film ba kintop ya uba hilarious barbecue kum uting shop lam khmat balaju tebru da ujef but kiwe uba Paul ha kani kasngi ula ai ka jingero ya ki nong Shna film ha ka jala da ka boong bakat nang mi ki por ka film industry ha ka jala kala nang kiu ha ka ba ula pen pauru ba ka sarkar kala shem ya ka sinjam da ka ba pen mi ya ka OTT platform ka Hello Meghalaya da ka ba siuru ya ki nong pen mi film shibenta ban kirshan yaki badru ya ki cinema hall ula pen pauru ba ka sarkar kan le ya ka ba bhatam but kintu ya ki patba ba omde ban shu penlong gangbet ya ka sarkar ula kitbog ru ya ka ni ka film but bo thong ban wan pet hi dalade and dala pelat nakalyang uba PNCM ula kintu ya ki nong Shna film ban pendo ya ka jing penbot teneng na kiwe ki industry Hynrei ban penmi hi da ka tenrai la jong ban kintiu ya ka culture la jong khnang kiba nabar haba ki pet kin yo i ya ka jingru spa ka tenrai ka ktien ka thaliet bat ka sam kiwe ki bakran ha ka ni ka sngi ki kinthop ya uba Kenneth Shadam ubala pen kenmau ba ki sap day ki ba wan na ublay hap pen don kam hok ya ka uba marwen uba pen pau ba ka jing e kandon bet habale ya kinu ki kam Hynrei ngi hab ban pen i bangi kham e mangi ban ya ka jing e bat usubash ubala kitbok ya ka kinhuan bat kular ban yarap hai ibenta ba ula lengba ka bajrang hardware bat home studio ban shipin tip ki film khasi ba pau bala direct da uba Kevin Karmalki ki kinthop ya ka film tang bat phi ngalarai hanga marwe papa bat dak bangla ha kani ka film driver taxi kitin shapuran kilong uba hilarious barbecue sam khongjam shimti kriam joy renta thiang Regina Lamo bat kiwe nasoban I could play if he ko ka team ba pipoi ban release ban Shna ka feature film kamli basuk ban Shna ka feature film namal ka involve ya shibod ki aka nadu ka script hadu ki ting shop ki puran ki bari shimata manu panchimi ka no ka role I'm in CM jopi ya kiwe ki nong Shna film but kumjo ki ting shop ki puran haga jak review jogi ki baran ka sap ka phong but hi kom ka sarkar ni don ban karshan tabaka role ka jogi gre supporting role ke kamde ka main role ka main role ke jopi ya ka sarkar lagi buat itulong villain mo hadu anda kecil kena ya keti joki ni kom ka sarkar ni don ban karshan tabaka role ka jogi gre supporting role ke kamde ka main role ke jopi ya ka sarkar lagi buat itulong villain mo hadu anda Jordan uslap lu kikeno e sarkar ni te ka rule ke jogi kadai tang ka supporting rule ka pangilak man IP kadai ka pangyong hand holding ni betin
kumbau kupa kumba kekemi kipitin yaki kun hakapur kita sedang banyak hadu bagi nanang banyak ki kata kadai kebentar jom ni nginom aye pi ki crutch nama lagi aye pi ki crutch tangweng ki crutch pilabur gin bak ya keti ki jom pi hadu papilala banyak hi kata kadai ka syarat jonga ti sasisin ke bok kadrian ye kani ka venture ka jom pi wadong do mensiam gila le kat bala bat ngindang le kat bala ban rap ya kikam joga entertainment industry bakadam desho tangka hobi kadam desho tangka jipelut por jompi Hynrei kede belong ka career jompi habang idon ke potential ya kata ke area in ai ya ke babata kublish buat ya team ke jompi borok kawai but kumjo ini borok na media soba bani kersian lang ya kede ka jing pesang ya ka industri hi borok kawai but ngam atau tiga bar Shuh jom kut jom kini kisan sen ngin yo I ke jing keladur jom ke film making bakal long show tang ke jing smutunat tang ke jing penut por Hynrei kan long ke way ke lat kersian kam iki sama samoi but hoy bagi lang baru ki temen ki krol dan mo ke role nam ta jom borok ha film industry rengkat lang ini tu sepang kulish bu Pak Marwendo dari Muslim di Kompupa Kerpang lu iba given pada perisal pada risau jumpa Kerpang iba kena ceram dulu we have here Pak Mas Hotel invitees special invitees and your family members Kerpang ya piki kaito di bawah berbentang kenika di private taxis Kundul ke pibano ki bayar dan berdalam bagi yang ketika witness ki ketika ki unveil ya ketika film driver taxi belakang dah di ship gas jogi ni susorong ba nakalian jogi dapat sangkat bang abang kerja syakmat ada hingga day bat ka kam film arkiwai Bangai sekarang bagaimana di persang dengan bagaimana ban film negasni ka dapat taxi film kan yarap sibun na benda khamtam hani ngatai bobon di sultan ni nomor ba bobon by shop taxi mo nomor kan jala ka crash mulai ngatai di play kan yarap sibun na dapat taxi bari susorok plan mangiru ki ba de ki dapat taxi idon na jom baru lagi di society kulis sibun ye bagaimana ba perkhati kan ni na Shuh pan appeal ki film producer director bangli bane tenang kan sa Mumbai ba chiwe ko be ten be nga sa nga ban pe ki kat kum ka tradition ga jogi hangi khnang ba kiwe ki no interesting la se ban watch ki film ki jogi kamot bangin Shuh tenang ba kiwe le nga ngis kamba ki bo bon ki producer jogi director ki persangkat bala ban sarong ila ga jong but let's say ban pimi ki film ki ba ketik ya kiwe ki benriu bagi orang unique and different kaji dia bagi film bicangi Bilai ong minister jongi kanu kam kumbayai ka jikando jinge tengi ki batre ye ki business kanu Hynrei ujo menteri dan ki kam sakri ki bapher Hynrei ujo utrai dan ki jingtrai ki bapher Hynrei ujo ublai uba pentrai Kaji don jeng isa bas chip initiative le kene business babon go yo kam yo jamat babon yo jimentai mah ba kani tengalai I markmat yo pi beta tengi ai kaji kuble yo ko por jeng pi bat pide ri polok bayajan jong pa kiwen tengi ai